की खूब और का बातें सी टीवी. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakrdob ying jongpi. Ka District Legal Services Authority, Southwest Khasi Hills District, Harangkat, Kamigalaya State Legal Services Authority, Shillong, Batkarat FM 93.5 Shillong, Mentakas Singlapun Long, Yagajing Pensungot Hopat Ba, ni Roadshow Awareness Campaign, Nika On-Ground Activities, Roadshow, Studio Shift, Hayo Mokerwat, Southwest Khasi Hills District. Gajing Tumum Kongsan Jongan Campaign, Kalong Man Pensungot Hopat Ba, Haloki Hok Jongi Kenna, Baban Airu, Gajing Pensha, Haloki Jing Kershan, Yagi Kenna, Kibakwa and Beteng Biang, Yagajing Pule, Ni Clinic School Show, Kiba Hapdeng Kartan, Rew Hadu Kasaus Nem Karta, Kanaban Ibiang Galat Lenti Yaki, Ben Pendrung Kerteng, Hapo, ke National Institute of Open Schooling System, Bekinla, Ben Pendem, Yagajing Pule Jonki, Hadu Class 12. Ka Ajay Safi na po Karat FM 93.5 Shillong, Kalong Bagajing Pelong, Yakibakum Kini Roadshow Awareness Campaign, Kalong Man Pensungot Hopat Ba, Haloki Scheme Pair, Nagabenta Kabha Kamet, Jongi Kenna, Barkisamla, Hapo Gazela Megalaya, Dagabarung, Haki District Pair, Ben Pensungot Ho, Halokajing Kodro, Jongajing Nang Jing Start, Barhaka Jogapor, Kadagajing Trelang, Bagajing Snok Tilang, Nagabenta Ban Kintil, Yagapule Puti, Baban Penduna, Yakajing Pep School Shitting Po Jongi Kenna. Kalayo jingaloj akas nem kat kendai spa sau punio. Kasimpori akari India bahkan hadin san pusan snem. Haus nem hajar kilas dang ban diskos no sepang ka jingnang jing start. Namar balik ka jingnang jing start kalong ka pakordor kham tamli ki kena ki badon hapo ka age group lani ki badon ha ka thup jong Henriu hadu khat sau snem. Ka sarkar India jong iru kanong is ngeu kmen mamakiru kilayo I sisa. Kilayo I jinga ya ka jing kordor jong ka jingnang jing start. Menriu snem 4 yo ban lek school kanne dei kham tam le na ban taki kimi kepala ne ki school management committee mo ki badai pek ki bor ki badai pek ya ki school private lane ki school sarkar ki khna ki balata menriu snem karta lada ki 4 lek school le sei ki lek school pra lane khandai lane suppose snem ka school management committee ringkat bat ka jingi kren lang bat ka committee jongki Kidai ban adjust itu kena namar umlong syuk ban syong kelas 1 ladap suppose nem kat bau pendep ya ka kelas 8 ula poi la tamno ya ka khat saus nem teka school kadai ban adjust bat kan ai special training kajing hikai ka kerpang ya kum kita ki kena bat lada lakum ja bai tai kena haka bor ba 4 dep ya ka kelas 8 ila tamno ya ka khat saus nem sejrong idang la hipat ban yo ya ka ne ka elementary education free and compulsory education idang la banyo ya kata namar balai namar ba ilek school la kham he arta de ban proof ya ki age proof lane ya karta jong khna dak ki pediang lengba ka bat certificate ka bala ai da ka office jong ka date and birth of registration jong ka bayo na ki dispensary kini lengba kini ki certificate kila ban pediang henry lada ki penrung school lada Lese umla bandon kini ki certificate ka school kam dei ban pek baya itai kena lada umdon bat certificate ru ngila ban pediang ya I kum ban yo ka jing kai e kam la ban le kum ta lada imla ban proof ru imla ban pen sisa ba idang imdon ya ka bat certificate ru ka kam don hok ban weng ya lane ban kentai ya itai kena kidei ban pediang bek lada kim don ya ka bat certificate ru haka kernit ka ba arthway jong ka arthway a jong ka riti sensar jong ka India haka tinongwi khot ka Constitution of India bat haka jing penbek bat thamai jong ka pra phun riu jong snem hajar hangta kila pendrung ya kane ka compulsory education kadai ka fundamental rights kamut kadai ka hok ka pakong san na ka banta ki khenna banyo ya ka jingnang jing start kham tamle kitu ki badon apdeng karta ka ba henriu adu khat sau snem de house nem hajar lai jong Oktober ka free and compulsory education for children bill kamut kilasna ya kane ka bill ban khnang bakan wan long ai de hapo ka website kila pelaj hapo ka constitution jong ka India hapo ka website kila pelaj ba bania discourse chapang kane ka ai house nem hajar lai bat nang tapat house nem hajar sau kila ya discuss biang ban revise biang ya katu ka bill ka bal kila draft house nem hajar lai na ka benta ka free ka compulsory education
nak banta ka free and compulsory education kamut ka jing banlik school klem do don kam ban siu te ha ka snem Hajar san jong ubnai jun ka Central Advisory Board of Education kane ka committee kala draft ya kane ka right to education bill keempat long act te ka dang dei tang ka bill te kila introduce ya kane ka bill bat kila kmi bnia ya kane ka bill bat ha ka khat sau tarik ubnai Julai Hajar ndru lasa reject kane ka bill namar ba ka bun na kisorkal jela jong kari India kidang duna plat eka fan kimpat la ban menteri kam ya kane ka an kepala pha daka sorkar kemi bat house name Hajar khandai pat kilapik nia biang ya kane ka right to education bill ba ban penlong free and compulsory education kham tam le ban wanra ka jing mentoi na ka benta ki khena ki badon hakarta ka ban riu du khat house name te kat ngisngeu don bok ba house name Hajar khandai ba baro artli ki ying thau an jong kari India ka Raja Sabha bat ka Lok Sabha kilaya menjur lang bat kilapha ya kata ka stisha presiden banyo ya kajing menjur jong presiden bat ngisngeu don bok banyo sngew ru bau presiden jong kari India ha kata ka poru ula menjur ya kaneka bill ban penlong aino ka right to education act 2009 te kane ka lalong aino nadu usnem Hajar khandai kajingnang jingsat kadai ka white lam lane uknam karenti jong kajuk ka pamenta kiriu handai mensua banyada ya kajaj bendriu ya kalonging longsem lane ya ka hima ki don kam ya ka white lam bat kumjuru ya uknam karenti henrei ha kane kajuk sai ka pamenta ngimla syu banle ha kane ka rukom inle kumno ngihap bandon kajingnang jingstat kham tam le kum ban weng ye ki jing e ki badon ha ki khaput idon kam ye ki jing nang jing start ban solve ye ki problem ban weng ye ki jing e nang tapat ha ka khai ka pateng idon kam ye ka jing nang jing start lada ngim don ye ka jing nang jing start kum no ngin khai ngin pateng ban yo ya ka kamai ka ji ka babiang bat kum juru ha kane ka jela jungi ka long ka ba pernai sisa bang idon ki jaka jingo kai pathai ki ba internet ka tourism tela dangim don ya ka jingdang jing start kumno keng ngila ban kring ya ki bawan na sabar jong ka jela jungi tengi don kam sisa ya ka jingdang jing start hakane ka juk ka pamenta school management committee kumno bakin le apo ka school ban penyaj bahaya ka school ba ka school kan yaj be ya enti kinong hikai kideiru bandep ya ki training kane ka dei ka bala bu da kane ka an apo kane school management committee ba kidei bandep ya ka professional degree kideiru bandon ka school management committee bat ban habat hakane ka school management committee kidei bandon lang ki kimi ki pa jong ki kena bandon member lang hapo ka school management committee ka committee ka badei pek na benta ka bha ka miat jong kena hapo ka school bat 30% ki kena kentei kidei bansa kentup lane ki long kimi lane ki kimi ki pa jong ki kena ki dei bansa kentup hapo ka management jong ka school dei tang ki badon hapo jong ka school ki staff lane ki nong hikai lane ki bor peniat ka school dei tang gitu ki bala banlong member jong ka school management committee henrei ya ki kimi ki pa jong ki kena ki pa pulihang to ki dei bansa kentup lang lada sa kentup lang ki kimi ki pa kila ban lek complain te kadai ka kamram jong ka school management committee ban bu ya ka parents meeting kamut ban bu ya ka jingelang na benta ki kimi ki pa ban khot jingelang ban pek na benta ka bha ka miat ka roi ka par jong ukhenna ban yo ya ka jingdang jing start ka papaka bat deiru bandon ka jing ya dei ka bakhuj bat ka bajan bat ki khna school jing thu jong kani ka campaign kalong ban wanra ya kata ka jing pensyai ha ki pajba syapang kani ka hok jong ki khamtam jong ki khlung khna ki baladu no ya ka jing puli ka jong ki shooting por lengba ki babun ki daw la bandai na ka ngimla bandong ka daw tan rai ka dei na ka re ka la bandai ba ki khlung khna ki jaitu no ha ka jing le puli ka jong ki lane ka la bandai ba ki kimi ki pa kimla shu ba kin pa school ki khun ki ti ki jong ki lani kala bandai kumbong ia je sapi menik la bun ki daw mo
la bandai baki layo lokno dang kloy kata ke early marriage ni kiwi pat kidau bat teng kala bandai nak jengduk ka jongki baki kimi ki pa ka jaka bakin pa school lagi kun ki jongki ki phalik belano ti kita ki long kidau bat ke sarkar kala wanra kita gilat kilenti kumnu ban ailat lani kita ki chances nak benta kum kini ki beri ki wan nak long yeng ke beduk bakin ayah kata ka free and compulsory education lani kata ka jing puli kabalong renti ya baru lang bat pimdon kam ban COA bat kabalong free lani ka ba COA ti hak kani ka an kaladan kata ka right to education kata ka free and compulsory education na ka benta kitu khamtam kitu ki beri ki bamla bakin pa school ki kun ki jongki bat kani ka campaign kalong kerpang na ka benta kitu ki school drop out lani kita ki kena ki balai no steng por ya ka jing pulie ke jongki kani ka campaign bangin aya kata awareness bangin pendapat ba bangin penayar ya ki pat ba ki brio baro ki nong snong baro ka we bakin one but bakin ngothu ya kani ka hok ke jongki baki dan ya kata ka hok bakin enroll ki kun ki jongki gitu ki school drop out ki ba khamtam kitu kani ka an kalong khamtam gitu ki ba hapedeng henry do khat saus nam karta ba ki blai no steng po ya ka jing puli ke jongki nang ba makiru kinyo bentalang bakin yo ek tak jing nang ke jing start ti ke sarkar kala ai kita kelan bat ke de ka nakaliang ke jongi pat ka kabram ke jongi pat bangin shim ya kita kilat kilenti kumnu bangin yarap dalade ya lade ti tangkat mihi kublai shibun